Kelam dalen ya kijing sisa katari kalong ke bamensau ladang ya bakla penon kami ka handrai kalong pat ketiar ke badon kamba haman laki long yang kamtam ki yang kasi namar la penon kam haman laki kam rasyadza bat kumju ru banbu ya katari ke bakarpang haki sangkwai katari ha kajingja syaset ya bachers to feel thank you unong ilam berim balasong thai jongka chelsea kadai kedau jong kajing yap handrai balai babun kim pediang ya kajingkam kipulen tungin sngap na kejekren kabau sulong mil ukurwo ka atiar loyo kalat banjekren Pi katari ngasrai kamdai bagudan surok katari gudan haman lagi teruyeng. Tirada ban ong ba katari kadai ka wei takatiar bolong bian ngasrai ka sarkar ne kata pulit kada milit simno katari man lagi teruyeng po ajalai bor kowe. Jengam tharai bo to orang ba on kon katari khen pi sumudur tak phongut ki pulit ki lej tu ka step ban ong ba kenting katari ngasrai kadai kam kulung kena. Tidak beri ubat tadi kelak ke tawir ni kutu kayeng te ap udah saya step balik kat lang ki nok punya tahu ai betu ki dorba senong ki komsor senong norba senong sekretari senong pen komen lang tu orang baru ngam i bakadan kenulun ti ke jing ba penwara tang serai ke tang kalanti ya ke bahkan sudah ya ke balai dia dah belum selong serai ki samlan lagi rambak kalau kami bun ki keren ngayu sngau ke jeng sawan jeng keren serum seneng kalau mbak kata ke baka jeng persngau untuk argumen mi kalian tak tulit nak ki ong baka dai ke kam khulung kena bomla man priang hanga hingan ong kum tu ki jai pulit masai de kim dei ban long pulis sumbha ya mi no bu ki breu ki banang sumbha ki don ki batrim ki banla klem da penyap breu kin wat ya ke badai but kalong basusi namar balai ki pajba man takila yasun si ki pulit ru makidon ngidon kam ki pulit ngidon kam phimla ban chuya shun ban chuya ben ban chuya kan ho banya ngidon kam namar kadai ka police ka ba jongka government and government de mangi te kumnu ngin chuya show penyap ya we kamla long ke ka mo ka imlang sa lang hi ka penjat ka imlang sa lang jong ite kar komle ladang yele komni te kumita pulit hi ban yu te ngang ong ba nai long namar ba kat kum jing syasiat jong tu ka snam tang kat tu it was point blank markhamat hi te markhamat lada udon tari te boleh himbat be ja pide pulit le bala de train bala le pide ban yu ken tabam la long lo pia bun ngut ndak marwai ta ho mo handai kum kita ki hakani kita girang ba snong gi don ki baya ong mo ba la shai ki ba nong tu ba shi ram tu sulai gitu ki daki ba he kum ki siat no snong ru itu gi BDP ki siat no tabam la long gan you're giving a wrong signal ke ak ben kong du ngas ngom ong ba kani ke jing kam jong polis phangi kani tari kadi ke ba sungsi atu kata kam semladei tangga kam thok sama ong kadi ke kam ke ba peni yu dak jing keli ba he ba bot uta udak jing keli kalong ba balai mangi ki pajba ni siu khajana syak sarkar badia ta khajana la penlut ban train nya ki polis ngakan tu biangnya pi ki nak thok khobor bat yang ngi kalong menta ngi hab ban sedang ban yawat arti aino katno pho krur la penlut ban train nya ki polis personal lau jong kordam kidon kita ki am polis personal kidon kita ki bakham he kita ki SOT kidon ta ki squad kidon kita ki SF10 dakatno pho krur ani dakat no spa krur la penlut ban trainnya ki polis kenang ba kendai ki bru ke long well train pat ban yada syubuk menta mo na inuksa polis personal bala mangi ki pajba ngile siu hajana ban trainnya ki mla syu tang ban defend ni tari yu bru ba pang bo mla syu ban yaj yu bru ba pang kit ni ita jing bat tari ti ngaso bon ong ba ada kini ui ti long kami kho kwai hayo le ki badang biang karta bom don ke jingpang ke badang la ban kai ban de le kelasuk tan te ban siat ha kawai pa kawai ka ying
Asal ong ngidon kita ngidon ki screwdriver, no? Kidon ru sakitu ki beriu ki jongi ki badon ya ki am license ki suloi set sim ki suloi set iu. Ti lada menu kentup ya polis pak men la ban rung haka ying jono lai beje men met. But utang susai tari. Yo don de sei ki ba kinong rep le ki badon kawaj beno. Don usdi, don usum. Don ki beriu ki jongi ki badang ya melin ban ya siat thong ki don uknam banti. Kitang susai uta la siat no te kelong ka bae kan tinata ka daw kelong ba kumong ong phia bala penlut sibun ka tengka ya ki polis ban train but kawai na ki train ka di self defense nginom la ban len tilada ka polis ka ban use gun for self defense ti kumong ong phi kan kai ga jinga pher pa dengan polis bat ka ki wai ka jinga pher long ka polis pat men kan padon kam chua ya ki wai ki taktik ya ki wai ki skill ban defend ya la di but nalor kata lada fanpage ya ka jing hikai polis kalong sebut mentah hap penun kamel gon hap penun kamel gon sam ong am ban penun kamel gon ban siat diap lah hikai meki ban siat chwa nak kejat ane ban siat chwa nak ti ne ban siat chwa na kino ki benta jong ka met ba unum bononom yap obro bale sam la exercise ya kata te henry ngas ong betang kan ka we kani ka story la ne ka jing ong phang ka tari om tang ka pen pau ba la shupen sep ya bisa ki ba ban trin pulit tang kapan pau ba ka police department kamlong sufficient ngam ong ya borok ki police department re kita ki briu ki ba lek mo ba ki long insufficient hanrei kawan ra ru ya jing song sir kam bong pi manu shu banut ban bu tari yeng manu shu banut ban bu wat hayeng manu shu ban ya bu sdi hayeng tela dom don ka wat don sdi ne pom ding kumno nia tri ta kumno klong ni kentu nang ne khmat bakum kini ki khanakai sobhan nai ya keren shu to phila ben keren hadukan sha to la ya keren ha madan wadia re officially kum kini ki khanakai ngasong ban ong kamdei ban mi but la dalong ka bala ya kum gitu ki khanakai la de ban withdraw no nakane ka kam ada pun withdraw no nama kan long bit hi ban ong ba la yalam kat no platoon ki polis ban namla shu ban defend ya kata ri bat hakajing keli ki jongni ye ki bahyeng ni so ban ong ba wat kata ri ro om syam ladon hi ngatrai kela hadin bala dapsiat la shu wa tang ban shu manipulate ti bali haban manipulate nalor bala siat yo breu pipen kit pap yo breu dei tang bapen kit pap yo breu mentapi torture ro ye ki bahyeng sem kani kam dei shu tang bakalap long bi an reka long persya ya ka hok long breu man breu ya ka ba asam ong bangin la shu ban priang dal lanu rem